Shibun ba yo agri kalat Shah Shibi mat jumi kinjat jingkali ko fikili mo pi hoi kalong sya ka bang hap nyele hap ding ki goliat syong no ti hendai ngamdon kata ka mensim ka jing sotim ka jing sir mang ismu thu baik ba kanong rim ka bang yeng gum ka party ba ya igni galenti ka long bet galenti ka ba bet ka ba suba ka ba khoi bat ka jing kentu ingi ki pai ba ka slong tang ko wei ba kata teli kisnem ni lama igni ki jing but the constituency kung kanong tumay ru kalama Shibun e jing te ka jing kentu ka jongai ki pai ba ka slong tang ni ba in ya long ki bru ki beslor mengini mi syakmat amar ba kumba pila ong ki jingkali kalong ka ba ni hapan ni le hapadeng ki ba erang ki bru te ndai ngamdon kanu no ta ka mensim jong ka jingti ngani ka ta mensim jong ka jingsir mga sungthu pade hakani ka kenti pade upai ba hi un rai upai ba hi un bishar but kalintiya ka jongi kum ka voice of the people party kalong bait kalintiya ka ba yat bait yat unti but ni pular si pai ba man wan ra ka ta jing sinshar ka ba khoi ka ba suba ki mat de kren ja ta kum bang om ne ngi mla man ka do ka wei pa koi ka mat rei ka wei ka bang asukwa ban phalang ka jingmo jing parkhat ka jongi hakani ka por sinong da tang ni ka wei ba hato kum kinong song ponong thumai ni hun mu banyo economy khmat ki bomdan kata ka mensim ka jingkit kli ha ju opor namar bangia sudong ka constituency ngi ke jing sadin ke jongka adu gelenti ki singking adu ki umbam ki undi namar ka constituency ke jonga ki don ki benta ki ba adu menta ki pai ba nong song hi ki dang mat jing e Shibun e ka be dei bat ko ti la kata tli ki snem mila ya klam yo ban trei ya kani ke jing e nani kham yo ban penbet ya kani ke jing e di kata ka di ka wei da ki mat ki ba nga kum kurtong ya chakmat ban next ki pai ba ban pan ka kati ka mon ki bangin ya trailang halot ka ti mat amangi sungthu dimnum la ban wan ra ka jingkelam akani ka marsen iu hi marsen poisha ka thong rei ni hapan ya trei rengkat lang ban pai ba bangin yo ban bangin ya kit lang ikani ka jingkit ka bakhya kata ka dei ka wei ka ba kwa ban penchai namar ba kamlong ka kamdei ka problem ka basuk ban solve immediately andrei dakabi trei lang ba pai ba ngangek scam ba ngin sayo ban ngin yo ban khet tau so ke hi ko mila ong mene ka jingdon kam jong ka por bat ka ya ka manta bang i gani ka jing e ka bala ban yangi kum ka jela ni sungthu bet abangia chlum cheneng ki brio ki la kwa plat ban banyo ya kata ka jingkela ti kani ka pensnu yangi ka pensnu thu yangi kum ka party ba hakani ka kenti ki brio hi daladi hi ki wan chakmat ba kin embrace ya kata ka clean politics nadai e bang ilet bangi kum ki kartong na ki constituency ki bangi sei ki kartong ru ndrei ki pai ba hi daladi hi ki la sungthu ya kata ka jingkordo jong kani ka clean politics namar ba kala hiran pelat kani ka jinglong ka jingman jong ka jela ka jongi bat ka jinge ba ki pai ba nong song ki mat hi ka dei betik na ka daw ba kim yo ka good governance